Haba plie ïa ka jingïalang jong ka National Conference ba ar sngi jong ki Myntri ka tnat Cooperation ha New Delhi, u Myntri ka tnat ki kam poh ïing ka sorkar pdeng, uba khmih ruh ïa ka tnat Cooperation, u Amit Shah, u la ong ba la thaw ïa ka komiti ban pynkhreh ïa ka National Cooperative Policy na ka bynta ka roi ka par ha baroh ki liang. Ka kynhun myntri ka sorkar pdeng ka la mynjur ïa ka mat treikam ban ai wai ha ka por kaba jlan ïa ka jaka na ka bynta ka lynti rel kum shi bynta ban pyntreikam ïa ka PM Gati Shakti. Yn wanrah ruh ïa 300 tylli ki PM Gati Shakti Cargo Terminal ha kine ki san snem ban wan. Ka President, Vice President bad u Myntri Rangbah Duh ka ri ki la ai khublei ïa ki nongshong shnong ha ka jingrakhe ïa ka Onam, khamtam ïa ki nong Kerala. Ka National Testing Agency, NTA, ka la pynbna ïa ka result jong ka National Eligibility cum Entrance Test Undergraduate lane NEET UG 2022. Ki kyrtong ki lah ban peit ïa ka result lyngba ka website www.nta.ac.in. Ka India kan ïakhun pyrshah ïa ka Afghanistan ha ka jingïalehkai cricket Super Four jong ka Asia Cup T20 ha Dubai mynta ka sngi. Ka jingïalehkai kan sdang ha ka por 7:30 baje janmiet.